Ban kham pynsuk ïa ka leit ka wan jong ki paidbah, ka AnyRide ka wanrah sha phi ïa ka app bathymmai kaba phi lah ban download na Play Store, kaba kyrteng ka AnyRide Rider. Ha kane ka app ki don bun jait ki kali ba phi lah ban jied, katkum ka jingkwah jong phi, kum ka bike ne scooty, ka auto rickshaw, taxi kamai bad ka tourist taxi, kaba phi lah ban leit shaduh Guwahati Airport. Phi lah ban book lyngba kane ka app ym tang ha Shillong, hynrei ha baroh ki district. Na bynta ka jingtip ba kham bniah, phone ha une u number 8416069241. Namar ngi ñiewkor ïa ka por jong phi. Pynpaw ka jingsngewkmen ki nongrep kiba rep ïa u synsar ha kaba ka Mawkynrew Groom Stick Association kaba la ïalam khmat da u Bah Bosco Nongspung, President katei ka seng, hadien ba ki la leit ban kynduh ha ryngkat bad u MLA katei ka thaiñ Mawkynrew Constituency, kata u Bah Banteidor Lyngdoh, ban ïakren bad u Myntri Rangbah Duh ka jylla u Conrad K Sangma halor ka jinghiar dor palat ka jong u synsar ha kine ki sngi. Kumta na ka liang jong u Myntri Rangbah u la sngap ïa ka jingkyrpad kane ka seng kaba dang shu thaw shen ban pynkiew ïa ka dor jong une u jait jingrep, khamtam ha katei ka thaiñ Rasong Rangblang, kiba bun ki dei kiba rep ïa u synsar ban pyndap ïa ka ïing ka sem. Kumjuh ruh wat ha kiwei kiwei ki district hapoh ka jylla ruh bun kiba rep ïa une u synsar, khamtam ha ki thaiñ Jaintia, Rambrai, Riangdo bad ki thaiñ Umdohlun, Wahkaji, kiba ju im ban pyndap pynbiang ïa ka ïing ka sem tang da kaba rep da u synsar. Ki la don hapdeng ka jingduh jingkyrmen namar ka jinghiar dor palat u synsar ha kine ki sngi. Hynrei lyngba ka jingmihkhmat jong kane ka seng Mawkynrew Groom Stick Association ka la ai mynsiem shikatdei ïa ki nongrep ban trei shitom biang, ha kaba ha kine ki sngi ba la dep ka dor jong u synsar ka long tang 35 bad 40 shi kilo. Hynrei hadien ba kane ka seng ka la leit ban kynduh ïa u Myntri ka jylla, u la kiew haduh 50 tyngka shi kilo. Wat la lehse kam pat biang ha kata ka dor, hynrei ka la ïarap shibun ïa ki nongrep kiba rep ïa utei u jait jingrep. Shuh shuh u Bah Bosco, President ka seng, haba kren sha ki lad pathai khubor u la ong ba ki nongrep ki kyrmen ba nangne shakhmat utei u mar rep un sa nang kiew shuh shuh, kumba long ha kiwei ki snem kiba la dep, ba ka dor jong u synsar kan poi haduh 100 shi kilo, kaba lah ban wanrah ïa ka jingmyntoi kaba paka ïa ki nongrep haba ki rep ïa utei u synsar. La dep. Te na ka liang ka jong ngi, ngi pynpaw ka jingsngewkmen kaba khraw haba ha kaba sdang ïa une u synsar, u nambar ba nyngkong u poi 45, bad u nambar ba ar u poi 30. Hynrei hadien ba ngi la ïakhih, hadien ba ngi la ïa kyrpad ryngkat bad i MLA, i la ïalam sha ïing jong u CM. Ba na ka liang u CM u la shah shkor ïa kane ka jingkyrpad ka jong ngi. Mynta hi taïew shi taïew ngi la ïoh ïa ka dor u nambar ba nyngkong 50 tyngka shi kilo. Ba ka jingwan ka jong ngi hangne ka long, ka daw ba ka daw san ka long ban ai ka burom ïa u MLA uba la ïalam lynti ban ïakynduh markhmat bad ngi ki nongrep synsar ha ïing u CM. Bad kane ka long ka jingnguh bad ka burom kaba ngi wan ban kynduh bad phi mynta ka sngi ka long ba na ka liang i MLA bad na ka liang i minister iba peit ïa kane ka mar rep, bad khamtam u CM ba in kham rah shuh shuh ïa kane ka dor u synsar. Oh, wat la u la kiew tang khyndiat, ngi la sngew ïoh mynsiem ki nongrep. Ngi ïohi ïa ka jingshah shkor jong i. Hynrei haba ngi ïa pat ngi dang duh noh. Lada ngi phai ha ka jinglut jong i bad ka jingmih, ngi la shu ïakheiñ mynta malu mala. Lada kumno kumno ka dor ka jong une u synsar um dei ban duna ïa ka 100 tyngka ban pynlong ka jingïoh nonglang ïa ngi. Ka daw ba ka daw san kaba ngi mih na kata ka shnong, wat la dang ngi khih ngi sdang na kata ka Raid Rangphlang Rasong. Hynrei ngi sngewkmen pat ba ngi long ki nong represent na baroh khoit ka block bad na baroh kawei pat ka jaka kaba rep synsar. Te khyndiat mynta kine ki sngi hadien ba ngi ïohi ïa ka YouTube ba la mih ka comment Ba don ba ki ong ba phi la leit ban kyrpad hadien ba la dep die ïa u synsar. Na ka liang ka jong ngi khyndiat ïa kito kiba la dep die ïa u synsar. Na ka liang ka jong ngi, ngi kyrpad ïa phi ba ngi ngim tip ba phi la dep die ne phim pat dep die. Hynrei na ka liang ka jong ngi, ngi wan ban mih hadien ba ngi ïohsngew ïa ka jingud ka jingnam na ki paidbah. Bad na ka liang u MLA ruh um dei ba i leh dir por. Hynrei ka kamram ka jong ngi ki paidbah ngi dei ban leit ud leit nam. Bad na ka liang ka jong i MLA ruh i khih, i trei shitom, i wad ka lad ka lynti hadien ba ma ngi ngi la leit ban ïathuh bad ban ud ban nam. Te na ka liang ka jong phi ki paidbah kiba la dep die ïa u synsar, wat sngew eiñ. Ngi kyrmen ba ïa ka dor jong u synsar kan ïai neh, kan nang ïai kiew, phin nang ïoh nong biang la shim snem. Bad ïa mynta hi kan long shuwa ka jingïoh nong na ka bynta kito ki bym pat die. Na ka bynta ka jong phi baroh ki nongrep synsar, dei ma ngi kiba la wan ban represent. Bad dei ma ngi kiba la ïatur ban kyrpad ïa i MLA, ne i MLA ka poi sha ka tyndoh shkor, i minister, u CM khamtam. Te na ka liang hi ka jong ngi ngim don kawei pat ka leh, ngim don kawei pat ka lad, bad ngim don kawei pat ba ngin ai ban siew kylliang ïa phi. Tang kawei ka long, to kynmaw lem, pynpoi lem shispah ïa kane ka dor u synsar. Bad U Blei Trai Kynrad un nang kyrkhu ïa phi, naduh i MLA, minister, CM bad ka sorkar baroh kawei, ba phin nang ïoh ka jingkoit jingkhiah. Blei un nang ai ka jingstad ïa phi ba phin lah ban pynïaid ïa kane ka sorkar ka jong phi. Shuwa ki ong mar khlaw, te mynta ka la long mar rem ba ka sorkar ka la ithuh. Ha kato ka por u sdang naduh 4000 haduh 130 lada nga bakla. Te ka mut hadien to pat na ka liang ka jong nga nga la leit kai sha kine ki Marwari ruh, nga leit ïakynduh bad khmat. Hynrei ki ong namar ba ka demand ka la duna. Ka jingduna ka demand ka long ba ki nongrep ki la bun. Shu buh ka jaka, shu buh ka don ka shnong kaba don 100 ïing. Te lehse ka don kawei kawei ka jingmih ka jong ki mynshuwa kim pat rep. Hynrei haba ki la ïohi ba u don ka jingmyntoi, ka mut ki la ïarep lang. Hangta ki la nang bun. Te ka mut da tang kawei ka shnong u la nang mih da ka 100 ton. Katno tam da ka Meghalaya, katno tam da kawei pat ka jylla mo kaba ïarep lang ïa u synsar. Ka lad ka mai kumba 700 tyngka haduh 1000 tyngka shi sngi ïa kiba ñiah bike ne scooty, auto rickshaw, taxi kamai bad tourist taxi. Phi lah ban download ïa kane ka app AnyRide Captain na Play Store bad sa pyndap ïa ki jingdonkam kum ki kot ki sla katkum ka jingdonkam lyngba kane ka app. Phi lah ban register na kylleng ka jaka kaba hap hapoh ka jylla Meghalaya. Na bynta ka jingtip ba kham bniah, phone ha une u number 84160 69241.